Kaya da la kari ka kunhun ka bami ban penyetili ya jeb ban riu khasi kala pen kre manta ban pen ki imbiang ya kamat ya kun jongka tangshu thanda kani ka khlam covid-19 haba kren bot umau por unong elam jongka ya da la kari ba adan milar ba seomoy ulong ba hakini ki khindiat sngi kila yo bani krem ri katu kat ni ki rang ba balada kani ka khlam kala khamduna pat kam don shu ka jingkiu khlampep house nam banwan kin sedang biang ya ka jimsungu thu ya ka jingdon kam jongkate ka jingya kun Shushu ulong ru badon kam ban pen kan mau ikitin pira ka boong. Para khasi ngin teli kenang ba kani kan long kasur nadu tenrai om ba kan long ka jinge kun tak naksla henrei kan long ru nadu tenrai bat dakalenti ka badai. Ki beriu hi ki trang mo kata hi ke pedi ya ke jing trang ka jong ki pai ba ban yo snow kham bahar shushu shapang ka jing thmu jong ka revolution ka pangila sedang ha ka riu trik ka jong luber jong liu snem bo menta ten rei ko mangi tip baro ba kani kamdei kanu nu ka lese ka jing le nagaleng ka jongi ka jing le jong ki beriu ten rei ka de ka jing jar khat ba kawan kani ka pandemic mo ka covid-19 ka bang yong ka khlam kabangi lese ngim don da koi pakala lai no ban happen pen sange so ni la pen kre aga jing sha ka jing pen kre la ya sha sha kala ka jing pen kre kala ya ha ha gudi bat ka jing lang ka he ba ko molai ten re ke bla ja to si ka don ok to ka jing ja shwa ya to si ka don ka jing ja po chamati mo aga bakala don ka jing kla tu samna but nagaleng juga ke district administration kelas ngode ban pen sange no shwa na mar ba ka jinglong jingman jong ka perthai kam ilong ka basnga te ngila hapan pen sange te hadien juga tu ngila pen kre yang ya ka jinglang hapo mulai ngila pen kre tarik ngila de pen baik ka tarik te kamon sange ke pandemic te ngim shimyo ban pen ya ka jinglang ka pangile pen baik pen kat pa kinong ki dor wasnong jong ka mulai pelon bro koi te bat hadu mentahi kombakalong ka daw hi ka bangimla ban pentelun na di ban lek ki jingalang nakamta ban penchai pen sotho ya ki jing don kam jong revolution kalong ba ka de na ka daw jong ka kham ten rain i pet ila ya kan do agi ki kinesi ila yo pen kren ba telefon ya ki riu rong ba ka ba le se la da kani ka kham kalanang mo kalanang duna bat kam idon shu ono no ka jing kiu te lese ni kimiti ba au news number 1 ngel la ban stang biang ya ka jinga lenti ke jing persotho ke jing ya ka jing kam jing revolution namar phi hakini ki khindiat banai phlei ka don ka je ki ya ka lp ka don ka je ki ka kam der ki mi bon ki jing hi bat ki mi ru ki jing pen ibor jong ki wei bat ki jai per lese mo ke mi haki social media ba kumta ter ka bon ra ru ka ta ka min sim ngos ir ka jai per jing bon ba ka pen snow keleng nagari bakal don kam ba ren ban bi perthai ten re ngalapan pau ki ba kum ginong elam ile i ya ki jing don kam ya ki jing ma ki ba ga ja ri dei namar kata kadau ngila ya shime ko to karai bingin stang no e revolution but ha to ga sngi ngalapan kan mau bangim dei ban klet ki slogan ki bangi perta pi ki slogan ki dei ki badon kam bangin sotho bala ke ngim yo lari kitu ki slogan kim yo jaka ka perkhat perdan jini kim long dok long snam hangi kum ka jai brio ngin shlong kumju namang ila yakhi bon bhutli kisnam te ngam kwa baha kane ka kenti ke bamta ka jekhi ji kan shlong nasla lani ka long superficial negative long nadu ka tanrai ka jimut ka jibakhat ka ji ka tanrai jing sotho ji bangin da sotho ba da kalinti ka badai te kani ka slogan ka bangi perta parakasi ka banonra ye ka jinga buram kajinga krishan kajinga tei kajinga rap yui hakili yang baro kani hi kanong ka tenrai ke ban klan pat ini kum ka jai pri hendai la dangi hi kapno kono kat bangi dang ya pat ya pra kat bangi dang ya pet mat dong yui ngenom la kham tam ha bangi ngilong ka jai pri ka berit pat hendai la ngilong pat ki be teli ngilong ka ngilong pat ka jai pri ka be burong ngilong ka jai pri ko ba kaba ya krishan yui ho ni so tho agano no kolong yin kadan be ke jingi shrut se te agano no ka jai per kadan be ke jingi shrut param ki tambar kam de ben mi shabar abangi mi shabar mi be kum ka wei ka jai per abangi tum kho bat ki wei ki jai per ni yang be ka wei kum ka jai per oh shi paral se sho elam pat kadan be kum ka da ngamau ba kadam la bandan kandan be ten re abangi mi shabar bon se na be tum kho bat ki wei ba ni de ban per ye ke jingi tre la kalong ka khai ka pateng la kalong hakanu ko benta la kalong hakanu ko liang hakanu ko benta ka don kam mingi
bangin soto what aga khando basha phige ga basosi kalong ba nidon ye ga megane transfer of land regulation act hendai ka khando ga ji ka basentu che ki weibat ki bamde ka si ka jor nomar bole ngim don ga ta kar kom prakha ajing sang la de ban tangkai ya ga ni khando na ta ki long den ki manding ki balong ki do ki snam ki jing kim gini ke bangi ni pertah ka tu ka sngi mo ka khando ka sap ya di ya the ya tre ya kata ha ka khai ka teng do sum ngini kinti paramai bam dei ta mangi ke pre ko balong ta kiwi ru kidon hi ta makim don kam ban pen pau ndoi kile kum ta ke kershan paramaki ke kinti paramaki te namar ka ta ka daung ngai ba ki pa ba ken suthu ken priang ya ka de ka jing penshai ka bangin sanam penshai ken ai ke jing kershan ka baklan ba kani ka no ka linti ka bang ai pa ka jing kermen nam ta kilong din ki mandin ki jingi bat kani ka rukom perkhat ka bangi dan mata kata ka jing ir ka basin syara ka jimut ka jing khat jing nam ta kilong din mandin laring la priang ya kani ka wei bangin nong bangin bu akmat ya ka jing etli ka jing et ka jing borom ken shuja la ka jahi kum tu